Ka jingkhang dam ba la pynjari da ka sorkar ha ka jylla bad khamtam eh ha Ri Bhoi District ka la wanrah ka jingeh sha kiba bun ki nongrep kiba la pynpaw ïa ka jingpynñiaw namar shaei kin leit bret ïa ki mar rep lada kim ïoh ban pynïaid ïew ïa ki mar rep. Ka seng ki nongrep jong ka shnong Shangbangla ka la buh jingkylli na ka sorkar, khamtam eh ïa u myntri uba dei peit ïa ka rep ka riang ha ka jylla, ba kumno kan leh namar bun mynta ki nongrep ki la duh ïa ka bam ka dih haba la lyngshop sa ka jingshah khang ban pynïaid ïew ïa ki mar rep. U president ka seng u la ong ruh ba ka sorkar kam dei satia ban kheiñ dew thala ïa ki nongrep, bad ka sorkar ka dei ban phai khmat sha ki nongrep ban plie ïa ki lad ki lynti na ka bynta ki nongrep, ba lada kam don kano kano ka jingïarap sha ki nongrep, khlem pep ki nongrep kin sa ïap thngan bad ka bam ka dih ha ka jylla hi baroh kawei kan sa kyrduh. Haba la ïoh pat ban kren bad kawei ka longkmie kaba ju rep sohmaner, ka la kynnoh ba bun sien haba die ïa ki soh ki pai, khamtam mynta ïa u sohmaner sohtrun, pynban ki ju shah beh ha ki bor pulit. Bad kane ka seng nongrep ka la dawa ruh na ka sorkar ba ka dei ban ïarap sha ki nongrep ba kin pynïaid ïew ïa kine ki mar rep, namar shano kine ki mar rep kin leit ban bret bad baroh kin sa duh ei lut. Te ha kawei bynta ka jingeh ka jong nga ka long na mynta ba nga im na kine ki jingrep kum sohmaner mynta la dei ka por ba ngan kheit ïa u sohmaner, mynta u sohmaner u la ih. Te haba nga leit die surok ruh hynrei te na ki bor jong ka aiñ pat ki wan ban beh, ki wan ban khang. Te lada ka sorkar kam pyrkhat lem ïa ngi ki nongrep te tang na u sohmaner ngi ba ki im, ngi im da ki 30, 40 hajar, 50 hajar ngi dang im u sohmaner, ngi bsa ïa ka jong ka ïing ka sem. Ngi pyndap ïa la ka jong ka ïing ka sem namta une ki jingrep jong ngi. Te lada ka sorkar ka beh pat te mano pat ban peit ïa ngi? Te nga kyrpad de long nga buh jingkylli sorkar ba phi dei ban ïarap kan ïa ngi kum ki nongrep, lada phim ïarap kata te ngi la long long lap thngan ngi ki nongrep, ngi kiba duk kiba ngi im tang na namta jong kine ki jingrep jong ngi, sohmaner kum sohtrun. Te lada ka sorkar kam pyrkhat ïa ngi te ngi kiba duk ngi im da une te ngi la ïap. Lada ka khang hooid ngi burom kan ïa ne ka lockdown. Lada ngi burom ïa kane namar ka sorkar ka la leh ïa ta ïa kaba dei, te la kata ruh ka dei ban pyrkhat ïa ngi ki nongrep. Te nga buh jingkylli namta ka sorkar ba don burom jong ngi ba kan pyrkhat lem ïa ngi ki nongrep. Te lada kam pyrkhat te ngi ki nongrep ngi la ïap thngan mynta namar ngi im da kine ki jingrep ki jong ngi te. Hadien ba kine ki nongrep, mo, ki nongrep ki la wan ud sha ngi ka seng. Te ngi na ka liang ka seng ngi hap ban buh ka jingkylli ïa ka sorkar ba shano ngin pynïaid ïa kine ki mar rep jong ngi. Kata ka long kaba khmat. Namar ba teng teng haba ngi leit ban die, mo, ki nongrep jong ngi haba ki leit ban die ha ki rud surok ki shah ban beh noh. Te kaei kaba nga kwah ban ai jingmut ïa ka sorkar mynta ka long ba ngin leh kumno ïa kane ka mar rep jong ngi, shano ngin pynïaid. Namar da ngi mynta lada ngim lah ban pynïaid ïa une u mar jong ngi u la ih, khamtam une u sohmaner, te ka mut ngi la ïap thngan. Namar ba shano ngin pynïaid mynta? Hooid ngi burom ïa kane ka lockdown ba ka sorkar ka buh ryntih, ngi sngewthuh. Hynrei ka jingeh, hynrei kaei kaba nga kwah ban ai jingmut pat ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban plie ki lad ki lynti na ka bynta jong kine ki nongrep. Kumno ba ngin pynïaid ïew ïa ki mar rep? Lada long kumne ka mut mynta ki nongrep ki lah ban ïap thngan. Kata kaba khmat. Te na liang jong nga kum u president jong ka seng jong ki nongrep, haba ki nongrep ki la wan ban ud ïa ka jingeh jong ki nongrep, ngam lah ban shu peit da khmat. Nga hap buh jingkylli ka sorkar mynta. Ka sorkar ka dei ban leh kumno ban peit na bynta ki nongrep? Lada long kumne ki nongrep mynta kin poi sha ka ïap thngan. Te nga buh jingkylli ba khmat eh khamtam ïa u minister ba don burom jong ngi ba ki dei ban peit kumno ngin leh na ka bynta ka jingeh jong ki nongrep. Te na ka liang jong ngi ka seng kaba ha khmat nga buh ïa ka jingkyrpad ïa ka sorkar ba ka dei ban plie ki lad lynti kumno ba ngi lah ban pynïaid ïew ïa kine ki mar rep. Lada ka sorkar kam peit kumne ngim banse. Kata ka long kaba ha khmat ka jingbuh jingkyrpad na ka liang jong ngi ka seng. Te khamtam na ka bynta ba ngi hap ban ïarap na ka bynta ki nongrep ki jong ngi. Sa kawei pat nga kwah ban ai jingmut ruh ïa ka sorkar, mo. Lada ka sorkar kam plie ka lad ka lynti, ngi na ka liang jong ngi ka seng kumjuh ki nongrep ngim banse. Namar ba ngi hap ban burom ïa ka aiñ, mo, khamtam kane ka lockdown. Hynrei lada ka sorkar kam peit, te na liang jong ngi ki nongrep ngim banse ba ngi hap mnih Ngin leh kumno, namar ba lada ngim leit pynïaid ïa kane ka mar rep jong ngi ruh ngi la ïap thngan. Te dei ha kata ka daw ka nongrim ba ngi na ka liang jong ngi ki nongrep, kumjuh na ka liang jong ngi ka seng ruh, ngi kwah ban buh jingkylli ïa ka sorkar ba ka sorkar ka dei ban peit bad kumjuh ruh ka dei ban phai khmat sha ngi ki nongrep. Namar u nongrep, kumba ngi tip, u nongrep u long baroh ngi, lada ym don u nongrep, mo, kumba ka pyrthei baroh kawei ka burom ïa u nongrep. Te kumjuh ruh nga kwah ba ka sorkar jong ngi hangne ruh ka dei ban phai khmat ïa ki nongrep. Kam dei ban shu kheiñ dei u thala ïa ki nongrep. Ka dei kata kaba, te na ka liang jong nga kum president, nga kyrpad nangne shakhmat ba ka sorkar ka dei ban phai ki lad ki lynti na ka bynta ki nongrep jong ngi, khamtam ha kane ka dong ka thaiñ jong ka Ri Bhoi hi jong ngi.